Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri News Tap. U Prime Minister barim jong ka Pakistan, u Imran Khan, u la beiñ ïa u Army Chief of Staff jong ka Pakistan, u General Asim Munir, uba la ïoh ruh ïa ka kyrdan kum u Field Marshal, da kaba ong ba u Munir la dei ban kam ïa u kum ka kyrdan jong u Syiem, ym dei shuh tang kum u Field Marshal. Haba ïakren bad ki muktiar bad kiba kyrshan ïa u na Adiala Jail ha Rawalpindi, u Imran Khan u la ong ba ki ar tylli ki tnat synshar paidbah kita ka aiñ kaba don ïa ka jingïasngewlang para briew ka la hap sha khyndew. U Asim Munir, u heh jong ka Pakistan Army, u la kiew na ka kyrdan sha u Field Marshal ha ka 20 tarik jong une u bnai, bad ruh u la long ruh kum uba ar ha ka ri ban ïoh ïa kane ka kyrdan. Kane ka jingkiew kyrdan ka wan ha ka por ba jur ka jingïakynad bad ka India hadien ba la sdang ka Operation Sindoor, kaba long ruh ka jingkput ïa kaba jia ha Pahalgam. Haba thoh ha ki rynsan social media, u Imran u la ong ba ïa ka synshar hapoh ka Pakistan la long katkum ki aiñ khlaw. Ka jingkwah U Blei, u General Asim Munir u la long ruh kum u Field Marshal. Dang biang ban ïohi ban kam ïa u kum u kyrdan Syiem ha ka jaka kum u Field Marshal, na ka daw ba mynta ka aiñ ha ka ri ka la long kum ka aiñ khlaw kaba don u Syiem, la thoh u Imran.